Hajing imba dom, hajing imba lengo. Shano kajing ti briu jing ti play. Hajing im jongi kam shem don ai. Te tang ha u khat khandai nyo o a. Leng ba jing wan ong pradan ti na shabar. Jing im ti briu ti play la hi kai. Jing nang jing start ki ai klem da teng kai. Yaro you try, yaro you try, yaro you try. Ban yar utrum ban yar utendai. Haka jing net play bat haki jing hi kai. Kaparish la pli ka school la penyeng. Kaparish Christ king kekila ai kerteng. Padar albisuri padar premoli. Pateng la pateng ngin yai punto ya pi. Sister Josephine, Sister Mary Joseph. Dalai lei kerteng jong pingin la ban klet. Hoi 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 hoi. Hoi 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 hoi. Hoi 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 hoi. Nem jong ka jing men golden jubilee ngira kengi lekmen kumbana shilian piwan menshwa na lendet gil o dwai lem yangi menta go play nong bu a go play nong thau ngim la shisha ya me klem da pen krau jing wan jong me Hajing im jongi san pums nem mentangi yok da jubilee. Yaro you try, yaro you try, yaro you try. Kinong tre balang kibala tre shitom kibala klat no ne kibadang don. Kanang kaker teng jong pingin berto. Laga klem api mentangi long kumno. Ngis ngomu terbang roya iba hai sing. Iba ai jaka da jing keluit mensim. Pan pen yang jaka ne kaparish jongi.